Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hagawai ka jingjia uwe ubriu ya ubalatep kerteng kum ule pendro sangma laipo saus nem kakarta. Ula klat no kadba uwe pat ya ubalatep kerteng kum uhendit moment laipo lais nem kakarta. Ula men saujer hadian bakila sakut hapo kawai ka krem dawyong. Kidai ki arngut kidai nakasnang uguri gorai mari kabahap hapo ka Kharkuta police station hanot Garo Hills. Bad kila sakut hapo kawai ka krem dawyong kabadan ha urak kabahap hapo ka jingpen jongkat hanat shalang ha West Khasi Hills. Katkum ka jing atho UMDC ka TMC na Kharkuta ucherak moment katai ka jingja kalajia hakame jongkasngi pale ka khatkhandai tarik ubnai nailar ahrajar arpawar. Bad hagatai ka jingja uli pendro sangma uladu no yala ka jong ka jingim kadba u handed moment ula men saujur bad uwei ubala letlang bad ki uklem lele satia. Utai UMDC ula ong bana kalyang jong kalyang persya kalaju yai ong ya ka sarkar jella bakadan ka jingti dewyong bean hagi katu ka neki benta jong ka jella. Henry ka sarkar jella kala kantat ya ka te ka jing kenno. Henry lang ba ka ka jingja kala pen pausyai ba ka sarkar kamla ban bore ya ka jing shisha bad iki kam thok jong ka kensa pausya bar. Habayakren baru SP ka West Khasi Hills uba Herbert Lengdo. Ule thu bakila pha ya ki pulet chakate ka jaka balatep kom ka urak kabadan hapo ka goreng bat ka riangdim. Shusho ula ong bakat kom ka jingyo jingtem jong ki pulen laong bakite ki breu kilalet wat dawyong ha ka ba uwe ula klat bat uwe pat ula men saujur. USP ula ong ru baki pulet ken ha banjat dagag jat kumba ar kenta AA ban poi syakate ka jaka. Bad ula ong banakalyang ki pulen kinle bet ya kabadan kam kat kum kaan.